Kajingi le kai sports kadi kawe ka babbarong isu tana banyadan menta naruki barit haruki samla wadaki baheru. Ngadan hani menta hari boy. Agar di dalam ki umroy banyalam syafi syaka dong hulu banyakendu bat iwe ikong ibala yo ya ka nam ba kaburom haka snong ka thau ka jongi haka jella ka jongi kham tamle haka ri India hi borok kawe. Ngindai ben pendu ipi haka ni ka kenti bat ni kendu ya ini ikong. Haka program na rumpai ka program ka malam syafi na ka didi Meghalaya. Laban ong ba ka jingele ka Yakob Yakunkti lani ka arm wrestling hajilla Meghalaya ka dei ka jingele ka badang shukio bat paushen haki kendiat snem ki baladem. Henry hakani ka jing Yakob yele ka penban ki lami ki samla kinthei bat chinrang nadu ki longkmi hadu ki longkpa ki balawan ra buram om tang ya ka jilla Henry wat ikari India kumju. Ini ilongkmi sanpawai snem karta idei na ka shnong kudong hulu Hagathan Mowbray Haribhoi District. Hagajinga Gran ini longkme ilapin sngo baga jingya linti ban poi shakani ka naam hi kamde ka basuk. Henry ka jingnet haladi. Ka jingduai haublei bat ka jingminot kidei ki maujam shakathom. Na ka jinglong duk nadu rang khenna hakabai lahab ban belasngi bat apmasi Henry ka jingye jungi ya ki jingele kai naru ka football bat ki wei bat kabsu haka donut jungi. Ila pinpal ba imshim la poi perkhat ban poi sha ka jingya Yakob Yakunkti Henry na ka jingdan ki balam linti kala poi shakani ka kirdan daga ba pinte ba ila wan mi khaman ya ka jilla hakirin san Yakob ba pher kata haki wei ki jilla kum ha Kerala Chhattisgarh Manipur Mizoram Delhi bat Punjab na lor ki wei pan ila ong baga jingya khun ka deibe da ka bormen namar imdan ki tiar ki lan ki babyang ki ban yarap ya i haka bayadai baga jingle jong i sha Moldova ila yatho baga jinglut jingsep la krishan hi tang da ki bahayeng ki barashnong ki seng samla baga borshnong bad haba pershang wat jingerab ila yopan ban da ki kintin pindu min sim ya i Kong ni sultanat shika dei e hakani ka poya ka por ka phila bot nam ta kani ka jingi kren ka jongi bang ilayo lar bani kren bat phi tingi kirmen ling bang ni ka jingi kren ni yo ban tip kham bani ashu shu hlo ka jingim ka jong phi ka jingi alinti ka jong phi ka bani kong ka kwa ban tip ye phi kong ka jingi ka kwa ban bo ka dei la da phila ban batai khin diat hlo ka jinglong khana ka jong phi jinglong khana jonga te aduk bana khana hi ngale marmai mei pa jonge jing stama tama imei pala khlan imei te idang im tang balong idang khana ngi te pha bala ke namar wa imei ro ipang ni hab ya bala baro sipara kargur phi sipara ngi don nyongot phi de ba nga ba khadu do nadu bo pidang khana ka jing long khana ka jong phi long I khana I bolong kom no khana te ra ru long khana nga te ngalong hoi ngalong mai kom ni piju ya le kai no khana hi nga le kai football e to man chwa kaleng hi ki borom bong e waro ni wan le kai le simanta na no po e tamba ngam poi pat si ta man tang ala yo bat ka ni salat do ba ni le kai amarsling kai pila batai hangne menne khendiat ba pilam yo ya banlet school ban patangi ka jong jong phi haka por pinang khana ki e ki ba pijule man ka singi pat ko por ba ngi khana be chule man ka singi te ngi le ngi amasi to te ngi tre ngi belasi ngi don ki khet we be ap yeng to te haka ba pidang he dang san gum to ke ka penlong hi pi ba pinjit ya ka arm wrestling kum kawin ni kijing le ka ba phi stran min tan pila batai mo pi sodram le ka football pile belaru pile ka turu ke ek ba penlong hi pi ba pinjit ka arm wrestling nei pi yo ngoning kong e shapang ka arm wrestling kong sap doni kong kan sei jong ba để dạy ngọc nhang ta bỏ bồi khá chứ để cần tu ta cái nhà này ông bà
yo iba nga kalong kamet kene iba klain ba ksa ta yong ba ngakit jingkir nga klain kom tu ta pha kan te yong le kai am wrestling no ba e magrat te yong nga ong ban le kom no te ong tang sule ila batai hi na ta kan le pat Idang kan Muslim ha kata kapor. ta por te nga la kham he hi sakir ko Anda pilalet ban ya persyang yang taka arm wrestling pi sngo thu ba pi don kata ka bor ni ka jingile ka ba pila ban ya cha khaman ka ban kentiu yu pi ni pi sngo kumno ka jing persyang ka baning kong ngasio bang ngasio tenap ikan mana marwa kabor jongar biang hi bat kita te ka wi jongar ka biang hi bat kita te kiba compare bat di Shillong man swa ta long ngampat la namar banga ngom don tiar ngom don yo ngalik bede kabor teli tu tan ka bor me jong pi mo pi kon te na tu pan hele kai bat magret hi ngangat engkong ijob magret ya na nawan ba ar ta por kata di hagarin san ha Shillong ka competition e trong ka state jong ka state di karan san ka baning kong e ka de he e ba pi shin menta kong kadai hastit hi kadai hastit apo YMCA tu hatu hi penilai kai ha ka shnong shi don ki kum kini ki sports week mo ki judan ha ki shnong ki tha pi ju shin menta shwana ka shnong ne don ra maswa ta kamu nenu bob talenti tai kong kan si jong pi ya yakun ha ka state level nang tu sha khamat kong anda flash menta te pi ong ba pi wan ha pi ram mo hai tai Margaret tinang tu pat ke pi persyang susu ban pin bha susu ya kan ka bor ka jong pi ban job ya ka tu pat ngala kadang sungai susu ko buong long ngabala bam la i ja jur mo ko buong ja sudar ngi bam i sumsim te kadang he kamet nang tu pat ka wi jo ngaro kam ya hap su kan ban magrat ngala ya hap ki wei pat kadang kiur ko ba kategori jong pi kala kham ki shi jong ha kaliang ka jing hikai mo ba jing hikai kham bha susu i pi ban kham ban klan susu ya den hi jong magrat iwan hi man ha to wadang sedang te iwan pen yele kai si kan stio tu si sien ane arsen si benai iwan tai haswa man la ki jing ya khun ki ba filesin benta kong ke pi pen kre na ka benta ban ya khun ya kan ka competition ka badan ya masih pun kere tu dan tu kena be le kai lang baik bat kita kena tu pat mata ki dang ja sa stamarwe mata hayi rupi jubu ya ka ketuka tening hoi ketuka table mo ga armstring table te sai bu tang ba idan ni kena ge ba don table stage po malas nai ai ta cái ngang don tamarwe ngam nang ban le kai tengah su tan no juri tu kai gitu gijeri ba gitu ginar ga babu entai po songkai ron tu itu su tan le malu malam tu lanyo naga haka state ka jongi ba filai simenta sabar ba jong ka jela ka jongi haki jela i filai juli simenta ko ala bon teli gitu na do kijela long sandia hoi haka di te sa po Kerala la wan to nangkong sap ngai le ha Kerala na Kerala hapo Chhattisgarh na Chhattisgarh po Manipur Mizoram Mumbai te ka Delhi te ka Asian Game ro kadon hapo Kauti po Indiran to tu te giwan sa Punjab te manakani bunai i Jun ro ngidang wan na po Nagpur kasin ka baning kong ba piyo ban mi na la ka jong ka jela ban de yakun piyo ha ka Kerala mo ke pisong kum no ha kasin baning kong ba pi mi na ka jela ka jong i ban de ka jela ki bi yakun ya ka muslim so wa naturung ya idan hi ki baklan stay hi long hi hapun habu so jing doai kan ya so begin jam ya kata jing kan hin bu jing doai ya blai bau blai dang ai ngi kabor
Dan atau pan ada bu jeng dua ngi lek kai po ngin mi po tani tabul. Na tani tabul pat ngala yo gol sana to. Tak. พี่จุดันจิงสีชอบบันยคุณคำตามเราพี่อีเลยยากีบาประชาเอพีกีคำอีคลันชูบันยพี่ชิดันเอ็มก็จิงสี Em ngam dan pak. Judan jing si. Ngaslur. อ๋อสงบตัว Awadan ke jik lek kai awadan kanu ke jik ba jing mut jing pi ba mut ban lek slur. จิกจิงด้วยดูกายรับพี่อ๋อม ใช่ พี่จุด้วยหลังนั้นตัวปัจกันนี่ก็จิงยาคุณกับบังเชนเอกบลาวันรักกันนี่ก็น้ำมันก็บุรมยพี่กองมาแต่งี้ขึ้นยัดฮัลโหลก็จิงเล็กก็จงพี่ชมมลโดวาก็จิงยาชิมันตาก็จงพี่เชทีกุมนูพี่ยาลิงบา Ka ba yaj menta pada po Moldova te kalong jik ibriu wo bon. Ni yaj sisa gi ding pengkiang gi balong ni wat bisa. Tegi don gi briu gi ba kran ben ngi don gi briu gi ba kom ni tai long ban kran ngi ban sot ngi ban kum ong ba long kran ben. Tengi syai kita. Ngi lek terwai ka tu ka dan skaru ngi lek terwa. Tegi keren ben kuno ni tambah ngong tau biang tang boleh batep dan tu gila ibeng ni kat balik kat bawan lo ngi wat pisar pisar tikat niพี่ปอยกเล็งสาวดงกีจลาฮากรีก็จงงี้วัดชาบารุมันตาจุยอจิงรับเอพากปอพี่เล็กก็มันพี่เล็กนั่นละดีมั้งตีกุมลูพี่กระชานี่ก็จิงเล็กก็จงพินมากำดีก็บสุกบันปอยบันเล็กชกีก็จิงลูจิงสับก็บเหบฮะกุมลูพี่เป็นญาติกรรมยาก็จิงเล็กก็จงพี่เชที yo ngi tu mata ngi hakani kamel dobar te ngi yo na ki bahiyeng basem ki mama kumpa po snong jongi ki don ki long kemi ki mena mesan ki don ki man ki para ki don ki mama ki don jong ki kepar mbai ki don jong ki klub football ki khun ki ti jongi Nakasnong. Hada ka snong, da ka tang da ka snong. Te gidon so ki sing samla snong, gidon so ka snong. Ta kira. Bon teli ki jing krong ki bon pendap pisai nga kon le. Man ba phile la judan ki por ba phi one pai da ka jing ram. Em ngam jero. Ti ha ba phi one pai la ka snong Da barem ki ba rap ye phi. Da barem du ru nga ayo tang ubron. Kata. Ko mi som hamani phila batai ka no ka jing kershan jong ki bahi ngasam jong phi na ka kuram bai na ka snong ka thau na ki seng samla na ki football club ha ka snong jong phi kala kershan bha ye phi halor ka lut ka sep ba phi let ban mi na la jong ka jalla halor ka ni ka kwa ban tip kham bani ashu shu ba ke e ka jing so ka jong phi ka ba phi so ba phi dan ba ka pen long ye phi i we ni ki dong ye khun kti i ba wan ra hadu ka ni ka jing job ba le se ki we kim dan henry ma phi dan ya ka Barashi ta te kimiyati re thu hok ai ta barashi ta kimiyati re ba nga la le e kan kam chu i bolong baja na yeng te ki kali we don ta ne don ne ye te yong i le chata sta ba le kai e te kimia nge yer kan ye kata ta na tu pat nga rawan phai kimi yo ta man ta si sin kan ni ar darar pusau te kila bona la poi sabar sabar jengka India te ta kan gila ya lengo lut ki bahiyeng ba sem ki mama ki man ki para ki snong ka tau ta kan di no sniang no yang abat wan pendap ya kata ba jinglek ba ngadu na bisa Bani pila batai kinjat halok ki jing sha kren mo ba bun kim tip hiru ba pile ka ya ka amna sling kan ni pila yo ka nam ke e ka ba ki jing e kum ki jing kren ayu ki ba ki we ki jukun tho ba ye pi halo kan ka jing em long ba ngi la long ritumen ko bong ngi la long ritumen ki briu ki khen ngai ba ki tu ki balik kai sport ki dei tang ki khna tapi balong ba ngi sini nong kan dong ki dong bun ki jing dum ki dong ki jing mut perkhat ki jong ki long ki temen long kim khen sio kanya kata kasit kta la da dan bukan tho am tu pi jus ngo kadan tang ha tu bekeren tang ba na tu pat nga komen pat wa ki keren ta nga le we ka kam le jong ka jing job jong pi ka jing bab ye ki ba ka jing la kai sport kam don rta menta la job pat ye kan dit plan oh ta ke akadi ka jing le ka jong pi hatu don kam hadu ka no ka bormet kong na maki ong mo ba ka am sling don lightly hab don ka bormet ru hab don ka ta teknik mo ka rukom le ru ka jing sha ti
kumno kai long kata hap don ayu hakamat ubri ban la ban ne kai kan kerja ne kai balik mapi em hap praktis mta kan hap praktis hap long hap tring ya kamet em praktis wadin ta salai lekai te nang tu pat ngin sa takabor jungi dolong pi haba pidon kita mensim ban lekai ban be chaka thong bat ke jing job pi dei ban tring se kamet jang pi ke ban pan ska shu ban pan speed shu kawai gadan ga speed kawai gadan ga boy kata bat ga haka por ba pilih kai mapi ke ap ju panan kam pha ba ka ju yat kam be man ba pilih pen job pi Kadi ka jing stat jong pi ne kadi em ka nga bor nga ka jing stat nga duna ga jing stat nga duna bom don tiar don yu nga tang dai bor mat bai ban grip jisin bola grip bai tool ta ngam pelai ta la Laju skem dan- pelak ga grip la judan ki baye nakaliang persya ka jong pi ki baye ki kun ba pi ki ba kam klan ban ye pi haka tu ka por ki bun ki bon tang ba ke da ke bun makana rong en gieng bai dengan job dengan rem rong nga hap yale pila yo mat ki jing kun ki ba pi ram lo mo kang ha kam tam ha ka por pinang sedang hai ti ha ka por ba pi sha ka jing sha ram ke pi chi song kum no ha ka tu ka por ha tu pi diaw pi kwa ban i no ni ngomdon hire kata nomor wa ka praktis juga ka empat biak ngomdon ya ko kita lang ai bikin job ai ngan rem kata ka jing job na ka jing ram tambah ka jing hai da ka jing praktis si ka wei ta ka jing praktis ke minat pi bon praktis don bai ka jing job kamut ka jing job na ka jing ram kam kata ai pi da pi job ho ai pi kemen da pi ram pi shim ka jing ram pi le ba shu ha ki pi ki jing kun ki insan mo lagi job ki wei runga kemen hi da job le jong runga kemen hi ta ka ngomdon ra kata men sim bon bisni da job ki wei ngan bisni no em ngomdon kani ka jing le ka jung pi na ma ka dehi ka bor mer kham tam ni ka khati ka tar peng mo don kam ka jing klan la ju don ni am ki khep ki ba pin men saw ye pi ro ha ka bor ba pi kun ngai le kai hapo Punjab ha panjab kadan tangga kumboong ni kata belah katerpeng nani terpeng kai tu por bai le kai ka Kerala Mizoram kita gi bakhlain tu kitim ki bayangat bat nga te Kerala bat ge Mizoram te ke borbor nge saya ingat be pon dia ta na sabar sa ke dia te lalai kamur ho pi yo ita ka jing pang ka dei ha ka jing kun ha hakir ha po Chhattisgarh ha Chhattisgarh Ah. ti Chhattisgarh na tu ke yo kendian na tu pat ele kai ha Punjab tang ke yo ke mensim senam la da pi kan du ya kum ki jing men saw ka jing le kai ka ju pin thot no ne em ya ka jing le kai ka jong pi dan ni sha khamat ya ka jing mut ka jong pi long tron no ni car katar ngampat song thair da dei por le kai nga le be nga kan jut be itu ginar ke jeri nga tan be nga pha khem be nya ki breum ta ka nya sumar tan laman praktis tat kamiu te ngampat song her da dei por le kai nga la le pi ka ta kam khata ya ka tu ka jing men saw em hap do yap nya dan pang ro hap sngap na ma ka de ke ka pi it dong mo men le kai ka shi chimpor bakan ban sumar ya ka ki injuries ni ki jing pang mo pi yo ka simpor hi ka chimpor ti men ta pi pha sumar ni kan nang nga pha supa kalan ke ka ba u nong ye le kai arm wrestling kham ta ma ka jilla ka jungi mo ka ba u haban ya ling ba ka ban kin ti u kan dei ke ha ka jing song jong pi ma pi dei bala kham ki utam na baro hi be le kai ha kan ka arm wrestling ti ke nga try ba pi kum ita i bala kham long professional mo ha kan ka jing le kai ka ba pi sngo ba kin haban ya ling ba be khna ma kin la ban kyo hap ai ke jing practice ki long ba full practice ke hap ai na hakum kita te khnang baki rang kiu shaneng kong mi sngo ba kat ngi pi lai le ka la da ki pau snam ya ka arm wrestling ha to pi sngo ba dang don ke ka ba pin haban kham pin ba shu shu ha ka ko mi le kai ka jong pi nang rat kum ki nang pun ke kum ha ki ap sngo ba ha ka ni ngan haban kham le ba ni ha ka hai kata hi boong manta long ka tiar ko pi nang kum gi gym ki we na sa slong la lej na ne na kan nong kendong sa slong la lut kusan
te bapli baduk basya bah belas ngi te long lalos no hatu te kimyo te don bat kum kita pa tolong dai wiyo kitiar te ngin sena ke sekali kai tak Kaba mapi haladi shimet pisngo ba ni le singa duna hang ni ti nga kwa shushu ka jingjom ka kham he ke epi kwa ban pun bah shushu ha ka rukom le kai ka jong pi ba pisngo ba ni hang ni ngang duna le si ha ka jing stet ka jong pi ku ba pi ong mane ha kum ki do ki liang pi kwa ban pin bah shushu ba pin ki shushu ya ki run sam itu te hidden ki yo tani tebul ban tan be hatene tebul spring ke nyuwe ba penwan be ya kti ban le be di pisngo ba practice ba ikai ba ya kata ba pin kan stet hai marwa nga da dum suanga khia hoi nga man suanga marre ga rangkang gitu gu ong bajom ba yu ma giding ye rong ai keu nga ngalong kum suri tang balang kum ta ke te man ta pa te long la khia em te marwa kawi chung i te ka bala khia lupa so ban ra pi sa kita ke dang su ki ksa ge ching gi te kadang khia su imla surawan pen iu tangi kwa bitang do spring bat kabor patai kadi mar pinio spring kabor kan wan meja ho mar tu long bat kti bat met bat phat sang kan wan kan ya kan ya nanti kani ka jingil chimenta jong pi ka badang shen dang men chem banai hapo moldova ye tu kan diat halor ka jing shem ka jong pi chathi ki ba kumnu ki nong ile ka pi kan do ka piyo ya kata kama rupa ka bayo ya kata kama ksiar ki long kumnu bata ngi kindat halo ka lagi kenal kai stay te gi siapi nomor ba giro gi la biang ga practice te ka jing practice jong ki pra kanta ka sisni ni te kumong no ta 10 minit 4 minit kumong te skin tadu ko baslem te bi katam kat kitiar kumpan biang baong pi da ujri haptan te tanggat tahi ngila ban iyo te kiwe te ki biang lut ke jing practice katu ko jingil ikun ka jong pi pila yo ya ka jing job ya kata kama rupa ka bayo ya kata kama ksiar deina ka ri ayu kang itu kedai ka kari ije kastan he ka bayale kai bat nga ka prapo jong kawi iyo tu ka jinge kundu ka jong pi bat kum kini kinong ya kun na keleng sau dong kari hatu pis ngo ba kari jungi ka duna haka hakum kinu kiliang bangimla ban kot kum kot maki ni ka jing kendu ka jong pi ka jing klen ka jong pi bat ki kalong kum no batai ka we ha bagi le stu pat long ka snong ka ba ngi ka bam ru mi yo bam ka jam mi yo bam kim aja i bam tang itu ido long ka bormet jungi ru ka duna kai kalau atelot em begitu ki banget adu san sngin ru sngi le bar istiu wi mi aja hadu bandawal pai ki ai ki jing bam iu ki ai kumu bon idan tu ido iba long kumba im to te ngi tengi wi bam ra to ngi bam be tang bon bat so tu kan jika kata ya ka bormet jong pi ma kham tam ha ka jing kun ka bahe kum to nga pat nga marsun poi nga yo ya kun no nga te nga la kadang ne gen ka bor ka ba nga bom jana yi Terus ngi pisage te ko nga sa stiu lech ni bleng wan pais ngi bleng poison kongs ni haba pi ui ki ki ndru po witli ki rimo ki don ha ka tu ka jing ya kun ko pi job mo pi babi i kum tu ya bon ki bana kaleng sau dong pi sngo kum no ba i ki hatu pi sngo ba kani ki karan san ka ba he tam ko bang poi te ka pun sngo pi kum no mar ki jing ya kun ki ba bon hi pi kun ha ka ri ka jongi anda pi poi sha the ba kundu ki pareng mo ki bana kaleng kum no pi sngo poi stu ta ngai long kum ba pho sneu ngimpat ju poi ngimpat ju lech hero saka sabar sang kai dia te ilong kum bang na sukandit kai don ki ka ba pi yo jing hi kai haba pi kundu bar kini kinong ile kai na kaleng ka prthai em dan lại na ta po mkhalia jungi ta dan yano pi shim nuksa lani unong ile kai sport uba I mean sim ha pi em man chua nang kang sap lại đâu niu mo phniang te kong jong sei jungi te nang tu wan baar sa i kpa jong alan sun na te na po shlong i bala khlat no te
Wana tu sa Margaret kan. Ipa na tayo na Margaret Iwan Sinestin stiyo kum tay kum batay naman swa kong iti. Laita. Kamu de pipet yake piyo ru katuka jing amil si me pi mo persyang pinum i mo ikani ka jing elek ka pi ru pi sultanat ha. Nama ki ju ong mo bayang ikan thai darang ijit kanu kanu ka kam ngi haban i no ya ka kamram haying hasem atu pi song ya hab de kata bangi haban i si shai ki kamram haying la dang ijit kanu kanu ka kam ka kam kia. Namar ngat lut ke jingkia ini. Mi hapet marugido isnam lu jong. Lagi si ki niyo mangi ki gin sa tangan kami ha. Kadu e kong sha bangin put ko ikani ka jing kan kwa mentip kan ni pila ya ling ba ki jing jing jar pila anga ka jing imah karta ka barang khna pila sa khun smet no ke e ka khobor ka pi kwa ban ai kham ta mi ki para kan thei ki ba kwa ban yo lem ya kan san kum ba yo mo pi ke e ka pi kwa ban ong nam ta jong ke Em kwa ken ban ya kan tiu nomor papan ya long lang kumbalong mangi long wat ong bangi dei ki temen wat ong bangi dei ki samla ki ne khna samla ki temen rongba kaju i ka spot dagi don ka mensim ka ba iu te wan ken ban ya fliu lang ban ya practice lang ban ya ai mensim lang tang ban ya don lang bat ngi te long kira iyo mensim ta tang kwa ba kin lai dagi e baro ki sniu pila yu i ba yu sngo ya ka jing kran ka jongi padi kong mi sngo bha rimbai I balong inong ile kai arm wrestling I balong ra ka nam bar ka buram ka ba krautam ya ka jilla ka jongi kumju ru ya geri India hi boro ka wei da ka jing job ka jongi ha ka world arm wrestling championship a hajar arpusau ka bla pelong ha Moldova Parnong pen ngi kemen ba play sngo tanat ban yu i ba yu sngo ya ka jing kran ka jongi badi kong mi sngo bha rimbai ha ka program na rimpai ka ba lam shipi da ka didi Meghalaya